Hapadang shibun gijing duna haka Shillong ai jing hikai kabla seng Naduh snam khat khandai spa lai po khandai naga jing bom biang kinno hikai bot ka yeng Skul haka khat lai tre kuno pra arja arpusau ka Byrong government lower primary school kala yo ban ple Paidbah yakawai pat ka yeng mala thamai joka Skul daga jing tre shitom ki bor penyat Skul ringkat uba balajet kupar sendram UMLA ka 26 Shella constituency kum kadak ka jing lek kemen ke Skul kala pulang ru ya ke jing ot riban bat ke jing rua jing shan nagi khna Skul ha KaBa uba arjas nong trau unong song snong ka Byrong ula long kumukong san ban khap yo riban ha ka jing don lang usir dar snong ki Khmih ki KaBa ki no hikai ringkat ki khna Skul nalor ki wei de wei na ki no hikai ke te Skul ula ong bala seng ya ke Skul Naduh snam khat khandai spa lai pu khandai henrei hadu banta ke te Skul kadon tang hadu class 5 kumta ulaong bagi bor penyat ke Skul kilat sngodan kam ban Kyntiew Kyrdan ya ke Skul syaka upper primary school bat menta kila penkre ke dorkas ban net bu show MLA ka than ya kecil kelap yang kini kita betul semua lepas ini Mana Shillong Mail? Sebenarnya bahkan ini program KaBa pli kan ke Skul mereka kasih Atiar disebar arah absau lalu ke job di labu ke ngathok depthok ke memorandum syau lokal MLA jungi KaBa ngila dan ke jing temu ban penbol ani ban Kyntiew ba un upgrade ya ke Skul Byrong kemudian lower primary school ya kebala establish Naduh kasem sejar kedai sekolah pendai bat la putla government school Naduh kasem sejar kendai sepak persen di ndre hadu menta kani ka Skul kadang ne Naduh nursery hadu class 5 di building di don ki bula biang purana dong sedong ikwa bagani ka Skul kan upgrade no sya ka upper primary section namar ka lokalong ka I sangsot ye ki khna Skul ki bedang red pan kiu ye ki thi pijur khamtam ha ka por liur namar ka long kham jingai na kani ka snong bandek be ye ki jingple ki kham sijrong Satesha Ramkrishna Mission Upper Primary School kepadon Hapo Motang Sekalung Satesha Dong Surok te mikirpat ya I local MLA beran program jungi ya ki minister beran program jungi ba kin pek kin jingo alam ya kani ke Kyntiew Shillong Byrong namar ba kani Kyntiew Shillong Byrong kalalong ke khampaji na ki wei pat ki Shillong ki badon ya ki Skul ki ba khamsalor te nakerpat ki bor Sorkar nakerpat ya ki nong ikmat jungi bakin Khlem bakin Kyntiew bat dawalem na ka Sorkar ya ki jingan kam jungi ben create no ikani ke Skul government lower primary school sya ka upper primary section bat sya ki Kyrdan ki kham salon di tanghini kinti nga ai kubai sistem thumai basuk men bat advance Christmas ya fi baro kubai shibu all things bright and beautiful all creatures great and small wise and wonderful, the Lord God made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings, God made them glowing colors and made their tiny wings.
kiwei pat ki bla ai jing kran ki la pen pau ya ka jing man ban yo ya ka yeng skul ka bapaka henrei ki benniau pan baka dan tang hadu kelas 5 kumta ki kerman baka sorkar kan Kyntiew Kyrdan no ya ka ni skul khnang bakan pen mentoi shibun ya ki nong song snong ki baduna ka yo ka kon batru ban moramat na ka jing sange siteng por ki khna skul Baru ngi don apden ka jing sokemen bang yo ya kan ka Khlem ajing kai ki kena makin yo ya jing nang ka jing start maka long ru ka lawai ka sinong ka thau ya ka hima baru ka wei te ngidap da ka jing kemen bat ngidap da ka jing sungu ya ki nong mi khmat ki jongi ki bala ai bor ai men siam yangi bat ni kerpat u khamat ba inang la ban le khamba ki babun ki jing duna ki ba yade kan ka skul ru ka yo ka babun ki liang te ngin sa ai ka nomrendom syai ba yade bakata te nakaliang jongi indon ai ban kren sibun dai tangkani ka jing pen tep kan ka por syai bat ya baru ki bapet ya ka channel te ni ai kublai ya pi baru bat ni kit dong kit ruyang nakaliang ka jonga sardar jong ka lima wa long bat ni ai ru ka ketika mon ketika diang ya ka bedai ki jing yarap ka bedai kan ka skul nakaliang jongi ka sinong ru bat indon ginu ki benta ki bangin long persya na ban snow ki ndai ngiat bet ka ka bedai banle na benta jong ka skul kat kum ki jing penyat bat ki kindon jong ka sinong ka jongi kan ka skul ka don hadu kelas 5 te ni kwa upgrade susu ni ka skul namar ki khna ni ki jenjar ka banle Sadu sete siapa mau thang namar ki sempor kumba steng kenta bat ke banlet ban hiar ban kieu kalong sikenta bat aba pet siap kawe bat ki kelas ki bakam he bisa kelas 8 atau kelas 6 adu kelas 8 lu ki hablet sete saram Krishna mission kepada napa mau thang sok kulung bat kelas 8 chanang ki hablet siapa sok bar sasora te kalong kajing kata ya kali kawan bat ya ka buat jet jom ki kami ki pa ka bedai ke bai kali pihak panwai ki yeng kisem tengi kerpat ani kapur la dalong kepala nakaliang jong kinomi khmat ki jongi bakini rap lem ya kani ka skul ka jongi ban upgrade susu kenang ba kenong ka jimentoi hi ka snong bat ya ki kimi ki pa ki bekerja ni lagi kun ki jongki nomor bun ki brio saniru kinong sang snong ki dai ki batrei ki kambelas ni kim dai than ki babiang ka yo ka kot te ngakerpat ya ki nomi khmat ki jongi bat ya sorkar hiru bahkan nei ya kan ke skul bahkan upgrade segi Kyrdan ki bakham salor nang ba kan pensuk ya ki nongsong sinong ki badan kan ka kentuat Byrong hi borok kawe ti nakaliang jungi kumga sinong ngidang don sibun ki duna hoy ya ka building ila biang ila banong ngidon artili ki building kawe ngiyo nang border area kawe ngiyo naga naw MLA naga Sorkar jela mo naga tenan education naga Sorkar Meghalaya wala penyo bat biarap daw MLA jungi ba blajit ke parsenram ti nakaliang jungi ngidang don sibun ki duna mo nomor ba kai ka bangi terang nakaliang jungi nung song ni kwa ba no upgrade ya kan ka school jungi nomor ba kan ka school jungi ka jengai ya ki we ki sinong ka don jengai si we sinong malai ka primary secondary mangyang ni ngidon tang kelas 5 untang kerpat khamtam MLA ki bor Sorkar bikin nyerap lang ya ka sinong jungi ban pen Kyntiew ki kelas mo khnang ba khamtam ka perthai ka du kertan menta ki parasnong jungi ki kimi ki pa ki pa skul ki khun manlek cha par pruri ki don kam manlek chete cha RKM mau thang sok khlung ti kamlong ka Lynti KaBa jan ka bajengai nya biat lumbai ki thip ti ka simpor ki khamtam ka porslap polior mo ka ta nang ta ha ba ki lapas ya ka kelas 8 nang te na mau thang ki don kam manlek cha sok ra lan ni sok bar ti nak benta ki longyeng ki baduk ka bu jing e ki hawai ban wai ki yeng khamtam kan perthai ka du kurtan ti agar pat ng kuar khamtam ko perthai be jinang ni stan mo ni don kamba ng pat Sorkar bukan yaram man Kyntiew kan sinong jungi ya ka skul ban Kyntiew ki kelas sinong nga dei wei na kinong sinong jong ka himawa long o balong ru o rang ba sinong jong ka mau bang ka badang hap hi ka ju put usam jong ka himawa long ten nakaliang ka jong nga dap da ka jingkemen ka bakrawan ya dan bentalang bat ni bat kanika jingpli ya kanika skul te hakaju kapor nga ai kublai asim ya kanika lat ka kabu ban ai kublai Christmas basuk ya barok kinong song ba i jong ka himawa long ka ying ka sem ka jonga kawan ra ya ka jing ai kublai bat ka jing ya trailang khamtam ban Kyntiew ya ka emlang ka salang
ya ka syong sup ka syong sngany hapok ka dong ka snong hi barok ka wei Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya